Kat banang mi kisngi kari kasi jongi kalanang ngam sikitway bajeliw jong gijing sniw. Bat ka jing chong sup chong shingai kalanang ring swai halagi para beriw bat kelawan ra ru ka jing siir men siam wat adu ayeng asem I kumba kata ka jing yatip lem para beriw kalalek nok nangi. Kendiat abapai shi ka jing syap nyap iway I habrit ala ujong upana jong I. Kalong kepada imelung si syahdu kata-kata kabapenpang rui kemensim ki para beriu babon balang. Iba pli hakakarta basan snem isyak tomboar hala upana hadu beinda klat no menta. Kani ka jingja kapen mau biang ya kispa snem ka menor balalek jonggari kasi. Kabalapen mi hakikat kasi berkata kalong ka parsi naga kana tang jong kanok kelikai kabasyempap. Hakaba upana ola penyap yala ikon ba jangka bat kane lese kala bandai tangki kanatang umen barim mensyua Henry mentapar ki bakum kine ki jingja sya tomboar sya penyap hala upana kila wanja shisha bat kala sya jaru ahni hari kasi ba jongi bat dakane ke jingja ke bakum kine kala penpai donut ru hadu kata-kata ya kikmi ki bahaya ngasam ki bamat ya ke bakum kata. Kumta kabami hagane kapor kalong satang ki jinggeli balai kawanja kumni bat uai ubala ban jubab ya ka jing uat ka snam I habrit bapli I baladu no ya la ka jong ka jing em wala pedeng ka jing uat ka snam mat kemensim ka jong I kermen ublai un pentengan un penkhya dala ka sangti ya ka mensim ka baut bamong jong ine I habrit bapli kumta ki parlok ba ye kane kalong kum kajing kentulang ya baro namar kimi kum kine de nakadaw bangimla banlong adkar hakaliang kam chong kha chong man lese kumta tongin long ki bakhan adkar bha hakakam chong kha chong man namar ka chong kha chong man ken mau kam dei satya ka kam sngo bha ban chue yale bernya pen sngo tenat ya kamet ka jonga jong pi Henry ka de ka kam yap kam im jongi ki buril Topet bina hasywa bangin rengko yo baki kharai ba ki ap yang abat ya pi. Kumba ka Bible ka ang. Don kalenti ka ba imat bet yo beriu. Henry ka bakut jong kapat kalong ka jingyap. Kumta ka syongka syong manru. Kadai bangin da bishar nadu kalenti ka basdang. Om tang ban syoi baka bet malu mala hadin pat kalong ka jingyap. Kublai sibon.